Ki khubor halor ka jingnang jyllei jong ki briew kiba dih drugs ka pynlong ïa ka mynsiem jong ki longkmie ban ïashim bynta ha ka jingrakhe kynmaw kyrpang ïa ka sngi pyrshah drugs. Ha kane ka sngi kaba dei ka sngi pyrshah ïa ka jingdih drugs, ki longkmie jong ka shnong Nongthymmai Umsning ha Ri Bhoi District, ha ka jingïatreilang bad ki tnat sorkar bapher bapher bad ka jingshim bynta lang jong ki khynnah skul jong ka Nongthymmai Presbyterian Secondary School, nangta ki bor shnong bad ki khun samla, kaba long kum shi bynta ban ïakit ïabah ïa ka jingeh jong ka imlang sahlang kaba la sniew dur da ka jingbun jong ki nongdih drugs bad kiba bun ki samla ki la ngop ha kane ka jait jingdih. Ïa kane ka program, ka Seng Kynthei Nongthymmai ka la pynlong shuwa da ka jingïaid rally ban pyrta pynrem ïa ki nongpyndonkam ïa u drugs bad pynkut pat ïa katei rally da ka jingïalang ban ïalap pyrshah ïa u drugs. Ha kane ka sngi u Bah J Nongbet uba dei u officer in charge jong ka Umsning Police Outpost bad i Kong L Nongbri iba dei councillor jong ka Umsning CHC ki la long kum ki nongpynsaphriang ïa ka khubor halor ka phang jong ka jingpyrshah ïa ka jingdih drugs. La ïadon lang bad pynshngaiñ da u Rangbah Shnong jong ka shnong Nongthymmai u Bah H Jana, nangta i Kong S Khongwir iba dei president jong ka Seng Kynthei Nongthymmai, i Kong P Nongshli iba dei secretary, ki nonghikai skul, ki khynnah skul bad kiwei kiwei. Ngin ïa snoh lang ban tur shaphrang da mynsiem ba shynrang. Say no to drugs. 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 Say yes to life. Say yes to life. Say no to drugs. Lada ngi long marwei, lada ngi dih, u pynhun. Hooid, u pynhun tang shipor, hynrei u pynklet ruh. Lyngba ki social media ruh, lyngba ki social media, mynta ki social media ngi la don ngi ha kti, ngi shu type hangto, ki la wi lut kiei kiei. Te lyngba ka long ka influence, ka pynshlur ka ïa ngi ki khynnah samla, khamtam phi ki teenagers namar ba ki khynnah hi kiba pynmih ban dih ïa u drugs mynta, ki dei hi ki khynnah, ki dei ki teenage. Balei ka jia kumta, kham bun sien hi ki dei ki dropouts, ki bym leit skul shuh. Nga la ju ïakynduh hapoh rehabilitation center, class 9, class 8 ki la drop out namar ba la shah wan buh noh hapoh ka center, hapoh katu ka jaka ba ai jingïarap ba ki la kyrni palat ha katu ka jingdih. Te ki kmie ki kpa kim lah shuh ban teh lakam ïa ki khun, ki wad ki lad ki lynti kumno ban leit buh sha katu ka center. Te kawei ruh ka dei kata ba shu kwah ban enjoy. Ngi kwah kein ban enjoy, namar mynta lada ngi leit picnic shano shano, ha ka jaka ba ngin plan shuwa ïa ka bam, ngi plan shuwa ïa kaei, ngi plan shuwa katno case ngin rah. Katno case, mano ban rah, katno bilor. Hynrei kata, namar ïa kata long ki briew ki long kumba ki pyrkhat shuwa ïa kaei kaei kaban pynbun ïa ka met. Ïa ka bam ne ngi sa pyrkhat hadien, ngi pyrkhat shuwa ïa kata ki jingdih. Te kumba nga ong mynne ba u addiction u dei uta u, addiction is a mental disease. Kine ki nongpang, kine ki nongdih drugs, ngim dei ban ïohbeiñ ïa ki. Namar kane ka ktah beit direct ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ki. Lada nga ai ïa kata kan shim por, kan nga isynei ïa kine ki khynnah kiba shah ha u slap. Lada nga batai ïa kata in detail kan shim por bha. Kumno ïa kane ka, ïa kata ka satisfaction kaba don ha ngi, lada ngi thngan. Lada ngi thngan kumno, lada ngi thngan, lada ngi bam tang ka ja ba ka mluh ruh ngi kdang. Te lada kane ka, lada ngi la mad ïa une u drugs em, ka met ka jong ngi ka la kwah beit, namar ba ka jingktha kine ki, kan poi sha ka koit ka khiah, ka ktha kine ki khohsiew em em peit peit, ki khmat ki lang ummat, kyrjaw beit kumne kumtai ruh khmut, namar ba ka jingktha shiphang la suk khriat, shiphang la shit. Te haduh katta katta ki long, ki pynlut ka por kham bun hapoh paikhana, namar kim sngewthuh ïa ka jingsuh jong ka kpoh, namar ba kim ïoh ïa uta u chemicals ba kin dih, namar u la hijack ïa kata ka, u la hijack ïa kane ka doh, ïa ka doh. Ba lah ban ktah ïa ka jingkoit jingkhiah, ba lah ban ktah ïa ka ïoh ka kot, lyngba da ka jingpyndonkam ïa kine. Khamtam eh ba kynrei ha kine ki samla jong ngi, bun ki samla jong ngi kiba dang khie dang san ki shah pynngat ha une u jait jingthaw. Sien ba la ngat ha une u jait jingthaw, ka long ka jingim ka jong ki kaba haduh katta katta kaba long kaba kordit haduh katta katta. Te kumno ngi dei mynta ban leh ïa kiei kiba ngin rat dyngkhong ïa une u jait jingthaw. Te ngi na ka liang ka police department ryngkat bad ka jingtreilang jong ki shnong ki thaw, ki nongïalam shnong, ki seng bapher bapher, ryngkat ka jingtreilang ngi lah ban rat dyngkhong ban pynduna ïa kane ka jingwan jong une u drug. Katno ngi la ïoh ban bat, la jan man ka sngi, la jan man ka por, ngi la ïoh bat ïa kine ki drug ba wan nabar, ba wan supply shane shabar. Te ryngkat da ka jingdonlang jong ki nongïalam shnong, jong ki trei nongïalam ki seng bapher bapher, te kan kham suk ïa ngi ban leh ïa kine kiei kiei. Te kumba phi tip hi, une u dei u jait jingthaw ba sniew haduh katta katta. Te nga kyntiew ïa phi ki samla, khamtam ba phi dang ïa, mo, phi dang ïa heh ïa san. Bun ki briew ba la experience, ba la tip shaphang une, kin wan ïa phi, kin pynshoi. Kin pynshoi ïa phi, kin pynkmen ïa phi, kin pynsngewbha ïa phi, kin ai nyngkong eh da ki hadien, hangto kin pynshlur, pynshlur ïa phi. Phin ngop sha uta. Sien ba la ngop uta ka long kaba jynjar bha. Ka long kaba jynjar. Ka jingim jong phi ka long kaba kordit haduh katta. Kiba ha ïing ha sem jong phi ruh ki long kaba kordit. Namar balei? Phin pyndih. Sien ba la ïoh une te mut kan ktah lut. Ka jingim jong phi ruh kan ktah. Phin ïoh ka jingpang. Haduh ka pisa pilai ruh ban trei ban ktah ruh phim nang. Ta ka daw, to die husiar ko samla. To die husiar ban lait na kine ki, wat shah pynbieit. Une u dei u jait jingthaw ba sniew haduh katta katta. Wat shah pynbieit. Ïeng hangta mynsiem ba skhem ban rat dyngkhong une. Wat shah pynbieit. Peit thuh kino kino ki briew ba phi khie lem ithuh ithaw ba wan ban pynbieit ïa phi, wat shah. Te nga kyntiew ïa ki nongïalam shnong, ïa ki nongïalam ki seng longkmie baroh khoit, te ha shnong ha thaw, namar ngi tang ki police, ka long kaba eh haduh katta katta ba ngi leit rung man la ki dong, man la ki shnong, man la ki kynta, man la ki minit, ngim lah ban leit rung man la ka miet, man la ka step, ngim lah ban leit rung. Hynrei da ka jingïalang, da ka jingtreilang jong ki shnong ki thaw, ki lah ban ïohi, ki lah ban ïa suspect, lada don kino kino kiba wan naba lane kiba shnong ruh nga tharai ki ïa ithuh hi. Lada ki dei kum kita ki jait nga tharai ki ithuh hi. Lada don kino kino kiba i suspect da ka jingïatreilang to pyntip